Mentang ini page yagi program Legue jong ke Shillong Lajong hagane ka duron kop 4,000 peusau. Ke Shillong Lajong ka don haga group F pat ia borok kijing Legue jong ke group F onsai Legue hanong ba Shillong kada ha JN Stadium ha Polo. Kajing Legue ka bringkong na benta ke Shillong Lajong kadai haga artrik umnai August haga porsau beje janmit Pyrshah yaga tribuan army kabadai nagari Nepal. Kajing Legue ka ba ar nak benta ke Shillong Lajong kadai ha peutrik umnai August haga porsau beje janmit Pyrshah yaga klub Indian Super League ka Hyderabad FC. Bar kajing Legue ka balai bat ka bakhadu nak benta ke Shillong Lajong haga ne kajing Legue duran cup group stage kanlong Pyrshah yaga FC Goa kabadai ka klub Legue rim jong aiban badu ridim. Kabadai ka ladu jong ka ISL League winners haga samoy jong snam 4,000 khat khandai 4,000 arpeu bar gaderu ka ladu jong ka Super Cup house snam 4,000 khat khandai. Ya gini kijing Legue phila ban lei page ha JN Stadium ha Polo balada phikwa ban page ha TV phila ban page na ka Sony Sport Network balada phikwa ban page lengba ka mobile ka jong phi phila ban page lengba Sony Live Apps